Oi, Oh, phi ong tadi nyebut. phi phọ snew cũng nó. Oh, nga ang personal nga iba nga dan kun dai kun dang long kulung ke nang po system dia nga nga ra kin ni i gas iba de kun de mo kong nga ra kin dang ba ita i kulung i am siyam tingali nga ya le at bangala ban pun suki i im suki re tandala yam balat hadu baki ala don bakom to mo nga ini kata ya tho ani ka kerteng atau bat kejait tang banga kenotang kata kejait de kejait kerian de kita ki gru ba hakim yang bayam palat ikon janga takon tinga nga nilai ini tiara ini ki syang support gel ke nga bat itai kon janga andang la ye tipat nga isai we I kulung itai long ibadi basngai baplung itai kulung tengah I barak kata ka briung ngamot balik tang bangam kan mau syu ngadang ngapoy na sita ngam kan mau syu tang bai tai kun jonga ide kumta isngai ikulung tang ba syu banli tan do kata rumde ka biang ting kata ka kolor jongi te kamun ayu kumtu kong haba kata mo bagi hakim yang kata kin ka pelangwa yang bayam pelat itai kulung dan kila hakim yang kila pressure gel kata tak pelengok bahaya ngakak banga perkat dengan mutu rega kata Mene phi thu đọc cũng vậy. ha Mene phi ong ba I khulong im la ba har ban yai ne cũng nó phi ong. dia ikun jonga seperti ngala dan kun di kun jonga la dan newsman ngong da di ita banga pos new di badang newsman idang kumtang pala re ban yai dang dong tharai hapo system kumtu dan la ban system la ban dinake Last thu kamu dah perthei I khôn cho phi I balaya tang ba. Thôi, lại chocolate cream mình ta. Idang kat no snem I khôn ba ta hapo ji phos new. Tarai la dang bakla kongkat kumgar komplit janga hap ila bandan system la banduna system dang ba hapo system ke. Tambah impat ya kan kamu. Thôi. Tengah Kadang syura bit nga I gum ta. Last thu kan. Kamut kum ni kamut ba uji su ne mu badan hapo jong phi. Noko? Uji su te badan hapo jong phi. Umpat dei tu balasan do kata-kata namar pidang shu sedang syakri te yublei. Kajing syakri jong phi nadu kamen sim nem yublei dang long dang shibet te tengam tip ken kat no snem ne dang kata dengan kampat lem kadang daki benai ko. Ba phi syakri yublei. Ban yet kalti ba baha kata tela aslam baha tang ba jiklong bro tu mo ning duna bit ning dir ba biang. Ai te kamu dang tang deki benai ken kamu Di bandang pule ke Bible nduk ketu ke puar ba piye tu yang pule kum chang ta kata kan ke puar na sedang ban pule Bible. Tang ba wat kum ta rakadon gasni banga itu bahaban pule Bible. Dia habaja itu ngaya le bahaban pule. Ngaya itu artat nga pule artat. Kidon kum kita gasni rukang. Te kamut ba uji su ubodon hapo jong phi umpat he rate udang rit namar balai nama bu bleu khot ingi chaka jing dap yeng jong ublei kan te kamut phi hapan puli bhai ke Bible da phi la puli bha un sanang sante der te ban sa katu kaju phi I bu ula dan katu un nang he kapanang he kamu ka jing im jo phi kala nang suk ken kumba mentah ha phi dang rit khun phi jinjar la kham he khun la kham suk ne tu blei ubadan hapo jong phi ru pe ublei jungi udai lupa ubala krau mo ublei jungi ba krau ha do kata tang ba ha ka jing im jungi pat ken ula krau kat no ka syong ha ka jing ya dei jungi bat ublei ka syong ha ka jing besa jungi ken ya la de man ka singi puli Bible kumno ngi duai kumno te kat no ngi pen krau yo de ki kam ki ba bang pen krau kamun krau hangi kamun ngi job kloi te gi jing te haba phiyo I pat ba idang don hapo shisnem kamot idang ublei hapo jong phi umpat krau te hado kata te hendai nama bude ublei pat te wat haba phi dang susdang ban chakri ru ki kamba phinyo I bet namar ba
kat ublay tu mo te ketua ka ba iyam kamot hipen ngosi yu hipen ngosi yu mu ngosi ken te namar ba hipen ngosi yu blay ngam tip hilepop ayu hipen ngosi yu blay te ha perthai te kam judon ken kum kata ka an ka bala da penyami khun man hap le thap shajil kam judon an kum kata te hamrai ha ka an blay ha ka an blay ngani thui phi la da hipen ngosi yu blay phi long kum ba phi sha set jil kan jaman sim te long jinjar na ta phi la da ki briu man ta ki don hapo along mo hajil jinjar ne te ki briu ki pen ngosi yu blay ki don ha kata ka jil ka ba kan jaman sim ken ublay ula bo bed bu runti ne bangi haban chakri ublay tela da ngim chakri kamu ni sha set jil ka ba kan jaman sim nama play bangi pen ngosi ublay kamut ra ba ngin ya em be ka mon ni le pop be ka mon kamut biang ba em kam judon kum kata hisin bangi pen ngosi ublay kamut ba way bangi pen ngosi ublay ne am ni haban jinja okay Ang la bande na kata nga bakla kren ne kumnon ne na bande na kitaro. Hisin ba pipen song siyo play pizinjar ken kamot sha sa jail ka ba kan jaman sem ken te pio i ken kata ka brio ka bara itu iklung iban li kamu ka tu ka brio ka pen sngop hayu play te pi kwa te ban ya ha ka lenti ban pen sngop hayu play te klem pat pen i re pi ba pi la ya ni pen pat ya kamot pi ha ban ya kun ken men ta ban pen sngop hayu nga i nga la ya di kong tang bangam pat ngam kan mau shoot kit ngapoy ni sa tay kulung tang ngala ya na kataranti ai kamot pi la kwa te ban ya na ka lenti ban pen sngop hayu play ken ka tu ka brio ka pen i kum ka brio ka ba la ya ha ka lenti jong play example ko manga man tang ala ya te pi kwa kai man bot lang na ka lenti te pi la stang ya te kamot kum ta te chakri ba hayu play ngaru nga happen kre ko bor te bade ka sining kong ngam ju kam yo por em ban ayu te ban ye kren bon pat ki brio sa mener ngam de resni kendo brio tambah ki don pat ki balawan lakawan te sa le kum ta te mentang ala ye le ban patai gi ju blesh bon kong ngaling nga perkhat ha katong kata ba ki pha yang nga sa jail tang kata nga lango ba kato kamot nga ikun jang nga ro syang jail nga ro syang jail ha chisin bagi jinjar bagi uble ru jinjar te kamot la pipang ma pi ka men sim uble ka pang namar ko mentamo pipang ikun jo pi khuslai ne khuslai em te modur pi uble ha papang mangi unom khuslai unom pang unom hitam te la da phile pop ma pi em jinjar uble ta kada bale ba ong ba la sa na pna yu jisu namar ki pop ki jongi namar nang le pop mangi nang jinjar uble te da pi jinjar ma pi uble ru jinjar pi sa jil ma pi uble ru sa jil kam uble ha ka ji em jong pi te u shong jil lang u jinjar lang namar ba jinjar ma pi namar ka dur jong kme ka de ka dur jong uble hi te kamot kumba ka kme ka jinjar ha pang ki khon kum ta uble ru jinjar ha bangi le pop mangi ha bangi jinjar mangi kamot kum ta ken kuble shibun kong la sha mentani na do meni nga perkhat nga tiang ba te kong nga ong tip ke nga bakla da ong kutang tharai kumtai ke mo ha ki la bande na ki tin ka thli pi ha ban pen bet phai u thli jong pi ai kum to kata ke nga kwa ban syang cha jangan nak nang bangam la shu ban ya sngo yak tak ai si yin te to ka si i la phone em i tu i ba i pi ngani to ai pi kong i phone to ka si tang bang nya don em ngam not re ban ayo te menin nga phone hi tang ba dang lek jing seng te ngam tik mo ha kan ko por ba ing kluit te nga ro por bang don kum ni marwai dengan sakol ken ha gitu di brio jong uble te salep ek tana mar ba pi sapet bah ka channel jonga na mar ba mentang ala yele be ban ring video ki jing yaslok ai kum to ki jing post new ki brio kum to ma bele kan sapoi ka por ngam yo la chura ban ra ki phone call jong pcm pi hap shia pha tang ki message ngan shu yo tang ban shu pen dwai ki tu ki mat jing dwai de met krathia re ban batai ki jing post ni ru ngan yo la re ti ki jing post ni ki ba pun ngala batai lang ba ka youtube kum to man ba yo la ngala le video bet kanang ba ki brio kin yo jing kur khute te kabut kandan kapor ka bangan siyo berra ka phone kadon kapor ngan yo te wat juya thau ka ni ka jing duna jonga ma te mede fikon dah bang yo kalar nga ju ba bet ken te to kata ma ha to ko le shibun to sakri ba hayu try ken puli bol ma
Hai, dah. Ta. Piro dan bak dengan thank you kang. Waju ang redan bak ang hakerteng jisu ka bak pakanusip de kerteng jo kaksu. Oh, sorry. Sampai tu kaji hikai bala hikai katu ba ai kerteng ke bak pakanusip ma. Hai, dah. Ta kata. Ta iro itrai.